bagi para ke jonga habang perkan syapang kani ka benta lani ka pang bahaba ka jing seng samla kalabu ye ka bangin ye perkan bangin ye pusan hakini ki ar bat ki lai tayo ke banang wan nang ni syakman kalong shisha ka pang ka ba ba ye ka bangingin perkan namar ka dei kan ni kan ka benta ka bampat syem laja hasla jung ni ka bertai ka dei ka bamanga bat mapi ka bangingi dang ap khami lenti kom ki bangai hadu kan ni ka klepman ye ka jingwan pat ka jo utrai bat unong penem jongi uji sukris bat habang apet bat habang yo ye nigi sngi ke bamenta lada ngipet la kalong haki YouTube lada ngipet haki TV lada keren syapang kani ka topik lada keren syapang kani ka pang ki beriu ki amare bat ki beriu ki yaki jingmut bha namar kalong ka topik ka baktik bat ka topik ka bakta bha ye ka jinglong jeng ki beriu ngamtip ka kta ne em ye ka donut ka jongki ka pelong ne em ye ki bakin penkre ye kata ngamtip namar ka de ka jingye dei shimet ka jongki bat utrai bat ka ka bangakwa ban ong hasdang kalong ba kata kaban salong lani kata kaban sawan kata ka jingwan ka jongutrai ngimtip lanu kan saja lani kata kaba hoy kan long ne kamlong kata ru ya kabang kan saja lekan saja kinmen bagi para henrei kabang aku ban ong nadu kabasdang kata kaban saja ha kata kapor kabautrai ulabu kan sawan orlong ngan bu agak tin pareng kan kam sngotu ya gani ka senten the how is not certain or the when is not certain but the even is sure. Baga jingkali kabami akhmat jongi kalong palay bau tau try bat unong penim ujongi unwan biang syagane gabertai. Unle ayu bat kai ka daw lani ka purpose ka ba u unwan syagane gabertai. Kidan sautli ki banga kwa ban kedo hagane ka pohor. Ka wei ka dei ka promise kata ka kular ka bau jisu ule kular. Nadu ba udang don hasla jong kani ka bertai bat ka dei kan ni ken ka daw ka ba ujisu u haban wan biang syagane ka bertai pikan mau ka gospel ka jong yonis kalenong ka ba khat saw ka dekhot ka ba lai bat kumju kalenong ka ba khat nyo ka dekhot ka ba arbu saw jong ka ju ka gospel ka jong yonis ka ba ujisu ukular ya lagi jong ki senran wong wat ki kuslai ya ka donut jong pi tip ya kani ka jing shisha bangangan salet ban pen kre ya ka jaka bat dangala dem manga ban pen kre ngan wan pat uong ya kata kentien I will be back ngan wan pat ban shim ya pi haladihi bat kata ka kentien bo ngan shim ya pi haladihi bahaga jaka ka bangang ngalong piru pila ban long bat ka ju ka structure jong ka senten lani ka ju ki kentien ki bau jisu ukren pio I hagalenong ka bakhat nyo arbusau ka dekon ka ba udwai shala ukpa hakato ka jinge kren ka jong u ka balong ru ka team jong ka jinge seng samla ka bala shim na kato ka lenong hagato kani ka snem kaba menta arajar arpau kaba penkri bat kaba keren syai bau jisu ule kular ba unwan biang syagani gabertai kawai pat kadang balai bau jisu unwan biang syaga berthai kalong bangi yo I haga gospel ke jau yonis kalenong kaba arpau kada khot kaba hendriu bat kaba nyo ki men bagi para ke jonga lesi nganum dan por ban lek kawai pagawai kada khot namar jong ka jing lingkot jong ka por henrenga ngej ba pidon ye ki bible haki yeng ki sem bat pidon ru ye ki bible haki kti ki jong pi haga ba pi shashkor ye ka ktin ka jong blai haga ni ka sngi bat kat bang ngej scam ru bat ba pi yo I ye ki kentien hapo jong ka screen pin pliet ye ka bible bat hoy ba phile si phila ban underline baraba ukran na galenong ga ba arpo ngenyo I ye kedu ga jingja habau Petros ulawan bar ula shem ye kada ga jan ye ka bala sop ye ka met ga jo jisu ngeyo I ba kada ga jan kam shimla kliap kerpang henry la shubu harut henry pinyo I ye kada ga rumal ka bala tamp ye ga kli ga jo utrai ye kata la kliap bala bu kerpang bat kalau ong ba ka don ka ta ka kubor bat ki kini ki senran ge jo jisu ha kata ga por ki feel ban yo I ya ka message ka bau jisu ulabu na gamta jongki namar ka dustur jongki jiu galong ba ukenran bat kita ki nong trai kim judon kata ka jing ya kran lani ka jing ya dai baraba ukenran ula dep ban bam ya ka jing bam halor ka mi ka ai ka sign ka ban penong ka ba ong ya kita ki syakri pila ban lumno lani ngampat dep ban bam buat pat kata ya gani ka jing bam ka dai ya ka rumar kata ka di ka dustur jongki jiu balada ukenran haba udang ya bam ha kata ka jaka lada kila lejno barabau la kliam ya kata gerumar ban bu agamian kabamun ba uta u kenrat u ong ya kita ki syakri ki jong u wat pat kata ya kani nama ka kam ngampat dam bat kadi ka ju kani ka bau jisu ubo baru ong ya ka mission ka bai dai bat kamen
ngaladam halor ka ding pna. Badula perta ye kita kentien haga Greek tetelestai lani it is accomplished lapendep ngalapendep ye ke mission bad wong pan ngan sawan pan ban shaw bad ban pendep saya ka wei pat ka kam kabalong nagabenta kata ka pelang ka babam jukut ke jong blai ka wei pat ka dau ka balai bau jisu un sawan biang balai kalong shisha balai kalong ka batikna balai kalong sertin kani ka jingwan ka jong utrai ka dei namar ba ka bible kalong center lani kayat hapdeng jong kani ka jingwan ka jong utrai ngiyo i haga nadu ka kitab Genesis hadu Malaki ngiyo i kani ka jing shisha ba layathu lupa ya kata ka jingwan ka baningkong ban ngiyo i ulawan baga gospel ka yathu yengi ya kata ka jingwan ka jong Jisu bat ka way pat nadu ka kitab kikam ki apostol nadu ka lenong ka baningkong nadu ka dekhot ka ba khatway hadu ka kitab jing penpau ka lenong ka ba arpuar bat hadu ka dekhot ka ba khatdu ka ba arpau ka keren lani kayat pelun ka revolve around ya ka jingwan pan ka jong utrai ka Bible ka keren bau Jisu on sawan pat siya gani ka bertai baka basaw ka keren ru baka Bible ka keren ba ya kani ka jingwan ka jong utrai bat ngani thu ye pi tang khandiat ye ka banganum shim ye ka por kumbah nyo hajar khandai spa sanpu khandai teli ki kentien la keren tang hapo ka testament ka batumai syapang ka jingwan pan ka jong utrai syakani ka bertai kihinmen bagi para ke jongha ka ei kani ka jingwan pan ka jong utrai ka ei kata ka second coming of Jesus Christ ka ei pan kata ka jingwan arsin ka jong utrai syakani ka bertai nga ong ye pia kani ka janmien ngam shania hangnu ki theologian ngam shimla shania habanga wanra ye kani ka khubor shapi nga shania e ka ei ka banga dem ki khosio bat banga puli ye ka tien ka jong blai bat habaka Bible ka keren ye kata nga wanra shapi ye kata baka Bible ka keren ki henmen baki para haga jingwan arsien ka jong utrai kendon artli ki jingja bat hoan nganum keren lesi ye kita ki jing sensyar ki jong merak klau bat kiwei kum bangala keren na gabasdang baka pang peneng kabangan keren halor ka jingwan ka jong utrai kalong kumno maphi bat manga ki bangej kumno bang mangi ki kristan ki bangej bat ki bangej ru ngin persyang ban perkhat yelade yo baka taga jingja kawan yo ba ni syai no syadien kumbaga Bible kaong ka Bible ka keren ba haga jingwan arsin ka jong utrai kindon arteli ke jingja baga jingja ka baningkong haga bangan keren santeli ki benta baga deka taru ye ka bangin ya keren haga ni sngi ka sngi ka bakentang ka jong utrai ha santeli ki ai syapang kata ka jingrong no ka bangi ong haga tin pareng kata ka rapcha kadon ka jing ya per ki hinmen bagi parang ki jonga hapdeng jong kata ka jing rong no bat ya kata ka sngi ka jong tra ya ka bangin saya keren shushu hakitayo ki ban sawan kadon ka jing ya per hapdeng ka jing rong no ka jing wan ka jong trai syakani ka berthai ban rong no yangi lesi ka kentien ka baningkong ka bangin snow thu ka ai kani ka jing rong no lani ka ai kani ka rapture pi ka batai kani ka Webster dictionary ka batai bat ka ongkum ni kadai kata ka ban shim no lani ban kini jendat no yanu naka lagalong haka mensim lagalong haka men banra ya kata ke beriu lani ya kinu kitiar ong kata ke dictionary naka wei ka jaka sheka wei pan bat upol ubatai haka shiti ka jong u sheki Thessaloni kalanong ka basau ka dekhot ka bakat lai hadu ka bakat pra upol utho bha shapang kani ka kentien bat uong hagani ka lenong ka basaw ka dekhot ka bakat nyo ulabu ye kita ke kentien ya ka tu ka kentien ka bangiong ka kentien rong no on rong no yengi lembat ki hakil o ya ka bangin shem you try haga sun meneng kinmen bagi para kani ken ka de ka rapcha kani ka jingwan ka jo try ban rong no yanga bat ye pi Kidon gini kiskidi ki restart ki ong kumni utau John F Walvoord ong ye gini ki kentien habanga puli ye gini ka shiti ka jong Paul ki Thessaloni habanga puli gini ka shiti ka jong Paul ki Thessaloni kala nong ka basau khatlai hadu kat pra wong ye gini ki kentien kadai ka wei ne ki jing shisha ki bakrao bat kada tho shai ba baga don ka jing rong no ye ki banget But uang uni UFF Bruce haga commentary ke jong u. Uang haba upol utho ye ke shiti ke jong u shiki Thessaloni.
Uang ba haba uperhat ya kata ke jingtho ke jong u. Uang ngayo ya ka ka bau Jesu Ukran haga gospel ga jong Matius kalenong ga ba arhusau terter ya ka balakot ya ka kum kata ka jing yathu kana ka jing yathu ga jong Jesu halor jong utau lum olive lani ka baki kot agak tin pareng kata ka Olivet discourse. But upol ong uniu brio uniu David ke hebat uong ye gene ke kentien haba upol upersang ban batai ya ka jing rongno bat ya kata kasngi ka jong utrai lani kata ka jing wan pat ka jong utrai ong ba upol ubatai ya kini ki jing shisha hakini ki kentien habo persang ban keren syapang ka jing rongno ya ki banget upol upenan kam da kata ka kentien ka ba ong kata ka kentien Greek harpazo bat ya kata ka wei pat ka kentien Greek ka balong parusia ya kini ki kentien habo upol utho umut ya ka jing rongno ya ki banget ban kini jindat no ban ra no ya ngaba dia pi ban penkala yangi hage shiklemat kumbaga Bible gatho wong uni unong tho uong ye kini ki kentien bat ngi shem ye kini ki arteli ki kentien haba upol ukren syapang ka jing rongno ladengi we ngi pek pat ya ka we pat kata ka jingja ka ba hadien ka jingwan ka jong utrai om ye ka ban rongno yangi henry ka jingja hadien jong ka jing rongno ka balakot kata ka sngi ka jong utrai ong ba pendan ki pendan kam da kini ki kentien ka we ka kentien ka dei kata ka apokalipsis ka we pat ka dei kata ka epifania bat ka we ka dei ka erkomai bat kani wong ba ka dei kata ka sngi ka jong utrai kidi ki kentien ki baya sno lang bat kito ki kentien naduk kapor ki jong ka Old Testament ka ba ki prophet ki alam ki ong pen krepi banya shem yo utrai ba ka sngi ka jong utrai kawan kumni ka bangi yo sngo ye ki prophet ki jukren ba baru Charles Riley wong ye kini ki kentien ngam don jing artatien habang apuli ya kini ke shithi ke jong upol chiki Thessaloni kala nong ka basau ke khon ka bakat nyo ba ka kren syapang ngan bu agaktin pareng ka actual removal kata ka jingja ka batikna ka banja kumba ka dei banlong ban wengno ya ki brio nang ninasla perthei bakinya shem yutrai haga buram kata ki hinmen baki para ka dei ka baningkong ka bangakwa ban kren ka kani ka jingrong no ka kani ka ba upol ukren bat ka bagaktin jong blay ka kren yengi hadu kini gisngi kandon kata ka jingrong no yang abat ye pi ki bangen kumba ka Bible ka kren haga lenong ka basau khatlai hadu ka ba khat pra jong ka shithi ka jong Paul chiki Thessaloni ka ba ar ngin ye kren na kini ka janmin ngin yo ayu kanja kumnu kani ka jingja ngin yo kumnu ki ki jingja ki banja ha ka bakum kani ka por lesi ngan da pelutan ya ka por ha kani ka benta henry ngan syukudo ya pi na kani ka dekhot hi kani ka linong ka ba sau ka dekhot ka ba khat lai hadu ka ba khat pra ka ba ningkong ngin yo Jesu ba uwan na beneng but day tang ba uwan na beneng uyeng hangte halor jong ki lo but hangta daka sur ka jong angel rang ba ha ka ba ngin yo sngow ya ke kentien bagabalai ngin yo sngow ya ka turoy ngin yo sngow ru ya ka jing sawa jong ka perthei ka ba ka risa ki briu ki ba yo sngow ki ba lak impat ha ka da ka por ka ba ka tien jong blai ka kren ba kita ki bayam ken mi pan but shushu kita ki ba don ya ka jinget hau Jesu ka bamut kita ki badang im lada kata ka jingja ka ja lada mangabat maphingi dang im ladang idei ki banget hau try ka jingya dei ka jongi badu try ka ben ngin yeshem hawat kita hakilo jeng kesuin meneng baka balang Presbyterian ru aga constitution la de pipuli haka article of faith ka jing pla jinget ka shipo haka article ka shipo ru ka tho ye gani bala base ya ka haka ni ka shithi ka jong Paul shege Thessaloni bangi ngin se shambyang ye dagi brio ki bala let no shakmat jongi baki ba yam kin impan ba mangi ki badang im ye ki badang pensa on rong no ye ngilem ban ye shem yu try ha ka buram ngin yo ka tien ka jong blela ye thu lupa ye kani nadu ka kitab Isaya kalenong ka ba ar pun riu khat khandai ka kitab ka jong Daniel kalenong ka ba khat ar ka khot ka ba ar ter ka gospel ka jong Yohanes ru kalenong ka san ar husan ka khon kala ye thu lupa ye kita ki jingja ki ban saja ha kata ka sngi jong ka jingrong no kabalai
Kawai ni ki jingkeli ka bangios ngau ka bala jukeli bah haba keren syapang ka jingwan ka jong utrai kumbang alaong na gabasdang ka jingwan ka ba arsien ka jong utrai kadon haki arteli ki benta kawai ka dei kata ka jingrong no ka ba ar ka dei kata ka ba unwan kumunong bishar kata ka sngi ka jong utrai kumunong bishar unwan ban bishar ya ka berthei bat ya ki ba im bat ya ki ba yam bat ka jingkeli ka ba mi kata ka balai ka bangin ya keren kalong lanu ken kanja kata ka por bon ba ki briu kam tam haki ki bala letno ngaken mau haki khot khubor ke bang juyo i baladon kita ki beriu ki bala let baong bala yo ya kata ga jing yo itu pau bat kum ta ter ba unwan utau jisu hangta bat hangta loong ba kita ki beriu ki la let ba ki la mare shata ki men ba ki parang ki jonga bun ba ki beriu ki la phone shegi nong sharai jonga balang bat donruk ki bala phone shanga ki ong pastor kani kalong kumno bat ya kani ga juk ka kentien ngalai ngan ai hapi sauteli ki jubaham ya ka bang yala ya ka bang shem ne ka tien ka jong blai ha kani ga janmit jeng kani ga sngi lanu kanja ka da kapor jong ga jing rong no ka ban ningkong ka tien ka jong blai ka kran ga gospel Matius ka lanong ga ba arbu sau lai busan bat lai pun rio ba ga de khot ka ba lai pun rio ka bau jisu ong dan batip ya ka por dan manu batip ya ka minute lane ya ka kenta wat ki angel habeneng kimtim wat ukhun jong ubelairu tem handrai tang ukpa ubah beneng utip ya kini ke jingja te kumno kan kehen men bagi parangin nuot bankam bangin ong ken halade bangate ngatim bahkan saja hangta bat hangta habakak tien jong belai kala keren syai bat kala ong hang ni bakata ka jingja kasngi lani ya kapor dan batip handrai tang ukpa ubah beneng kabar ka jingja jong kata ka jingrong no kanja lanu ngan ong ya pia ka ni ka janmit ki men bagi para ka tin ka jong blai ka thu yingi bagata ka jingwan ka jong trai ka jingrong no ka jong jisu ye ka bangeng ba kita ki bala sius pa ka jong u ka long ken kom unong to ha ka shiteng mien baru jisu ula ong ha ka lenong hi ka ba arbusau ka dekot ka ba arpunyo ong ye ki kentien kum bakal lele pio i ka mi na mi ngi chesep ngi kum taru kanwan kata ka jingwan ka jong utrai ka ba onan shau ban rong no yang ha bat ye pi kawai pat gen men baki para ke jongha ka ei kata lanu kanja ngati nganget ye gani haba ngapuli ye ka bible kata ka jingrong no ka jong utrai kanja shwa kata kasngi jong ka jing bishar lani shwa kata ki jing jenjarba kiba an saja haga berthei nabar habang ngapuli ye ka shithi ka jong Paul ki Thessaloni kale nong ka basan ka dekhot ka ningkong bat ka ar hadu ka ba shipau pinyo i hang tu bat habang ngapuli ye ka ki kentien ngayo i ken ye ki jingja ki bau jisu ong ye ki kentien bakas ngi ka jong utrai kanja ken kale ngamon man ong ka shithi ka ba ar ka jong Paul ki Thessaloni kale nong ka ba ar ka dekhon ka ba ningkong hadu ka ba shipau pinyo i kumno bau jisu u Paul ukren na ka jangka ukren na ka shithi ka jong u ki Thessaloni baru batai ya kata ka jingja kaban saja ha kata ka por baru ong kata ka jingwan ka jong Jisu Kris ubau terai jongi kalong ba kata ka jingyalang ka jongi hau kamamod baun lumlang ya kata ka brio ban rongno yangi shaladehi bar ho shushu kababut ye gani ka khot ngin yo i badai hangni ken ba an sa pen pau yau tau brio jong ka pop badai namar kani ken kabanga nganget ken ken men bagi para ke jonga bakatien ka jong blai ke tho yangi bau Paul open dan kam hang ni dakata ka kentin Greek ka kentin ka bangalaong nasdang kata ka kentin komai uklem pendan kam da ka parusia uklem pendan kam da kata ka harpazo ka bakran syapang ka jingrong no henry ula pendan kam hang ni syapang lani da kata ka kentin komai ka bakran bakas ngi ka jong trai kanwan habala dab ban rong no ye gede ki bangen habakila dab ban ya lumlang bat utrai bat hadien ba utau beriu jong ka pop lapen pau bat hadien kata ken kan saja kata kasngi ka jingwan ka jong utrai ka ban bishar ye ki brio ki ba im bat ki bayam ngaken mau ye ki kentien ke jong ni brio u bakerteng u randal price uang kumni uang bakata ka jingwan ka jong utrai ka dei ken ka ba arsin kata ka jingwan bakata ka jingwan ka dei ka jingrong no ka ban ningkong
ka benta ka baar ka day kata ka sngi ka jong utray kata ka day of the Lord ka bala keren nadu ka testament ka barim ka bangayo i haka kitab Deuteronomy ka lanong ka basaw ngayo iru aga Jeremiah ka lanong ka balaipo Daniel ka lanong ka bakhanday ka bakhatar ka gospel u Matthias arbusaw ka gospel u Marcos ka lanong ka bakhatlay ngayo i syapang kata ka sngi ka jong utray baruang habaka Bible ka keren syapang ka sngi ka jong utray ka keren syapang kata ka benta ka baar jong ka jingwan ka jong Jisu ban bishar ye ki breu ban bishar ye ki breu ki bam tre ban pediang yo nong panem ban unong sius pa bat ka dei kata ka bakut jong ka por bagi dan ki wei ki breu ka basau jong gani ki don shibun ki jingan ki ba persyang ban penyedai bat kani ka kitab jing penpau kalanong ka ba arpau kidon kita ki jingan ki baong ka jingrong no kanja shwa kata ka jing kata lesi ki ong ketin pareng ka pre tribulation lani shwa jeng ka jing denjar kidon ru ki baong ba kandon kata ka hakani ka jingrong no kanwan ha ka mid tribulation kidon ki baong ru ba kandai hadin jong kata hadin jong ka jing denjar lani kata ka post tribulation kaban saja kata ka jingrong no ba kidon ru ki brio habaki persyang ban batay ya katu ka shihajar snem lani ki ong hagaktin pareng kata ka millennial ki don ki baong baka jingrong no kanja hakata ka post millennial lani hadin ka baki ngai ba baya kani ka perthai barok kawai kandai ka ba kella kristan bakin seng ya ka hima ka jong blai hangni baki don ru ki baong ki bangai hakata ka millennial ka baki ong ye kini ki kintien kumbau ong wai parlong hagapor ka bangadang ya pudi bidilang wong ye kini ki kintien ong yang arok ong medang nget ye ka jingwan ka jong Jisu ban rongno kata ka rapture ong yes why not balay me yeng kumnong ka Bible ka kran kumta bat kumta wong yang ai kini kikintien wong Jisu unumwan syu she kini ka bertai namar uladapwan hakam mensim jong ubrio kadai kani ken ka jinget jong kita ki brio ki banget ye kani ka millennial ki henmen ba ki para ke jong ha ngati hagani ka janmit kihin man bagi para ngan sa ay balay bangangen balay bangaong yepi baka ni ka jing rongno ye ki bangen kadai shwa jong ki jinjar ngan soong kabenta kabasan ngin ye poy siya kabenta kabasaw kabenta jong kabasaw ki don bun ki brio ki ba persya ye kani bagi ong bakani ka kentin jing rongno lani ka kentin rapture kalong kababakla lani kabam don jingmut hagaktin ke jong blai weu briu ong uptau Brian McLaren wong ye gene kentin kata ka jingwan ka jong utrai lani kata ka jingwan pat ka jong Jisu ban rongno ye ki briu kalong kumni ngan bu agaktin pareng wong kalong eschatology of abandonment wong ye gene kentin baka dei ka ai kabangi ngimtre ye kaban le ya ka jing shisha ngi dei ban yalam ye ka kubon lani ban penkala kristan ban shna lani ban penlong ya ka hima jeng ki beneng hasla jeng gane ga bertai bagani ka ju ka jing perkhan ka dei ka baki brio ka baki ju ki khmi lenti yu mesaya ba undai utau mesaya oba sinshar lani oba yale persya ya kata ka sorkar rum balong baka jing ong ka jong ni brio baki kristan kidai ban shna lane ban built ya kata ka hima ki beneng ka hima ka jong blai haka perthai henrei kim dai ban khmi lenti ya ka wei pat ka hima ka baki beneng wong ye ka ki kintien nang tau don wei new scholar wong ru new anti right wong ye ki kintien wong bakani ka jing wan pat ka jong trai ka jing rongno kalong ka ba snow shapting ba namar baka interfere lani ka tuklar yakata kabangi ngile hakabangi shna yakata yaka hima ki beneng hagane ka bertai bat yakita ka jinglong jingman jong kata ka environment lani kita ki badai jong kani ka mariang wong ye kini ki kentien it interferes with the kingdom building and environmental activities. But hinmen bagi para ke jonga uni ubrio wong ba ka jingwan ka jong utrai kalong kababakla hadu kata-kata nang ta don susu ki wei ki ong kumni utoni kampolo ong kumni wong ba ki brio ki nget ye kani ka jingrong no namar bakim tre ye ka ban yale persya ye ka government wong ha ka jing shisha gum ki kristan gi de ban yale persya ye ka government bagata kalong bangin set up
lane bangin shna ban establish ya ka hima ki beneng hagane ga berthai. Baru ong ye kini kintien bangi day ban involve haka power, haka political, but haka economic structure jonggane ga por. Nang ta shu wong bri utau Morgan Edwards wong ye kini kintien. Baya kani ka konsep lani ka perukom perkat jongga jing rongno kabau jisu un sawan ban syau hakaba un pensawa ye kata ka turoi jong angel rangba bamanga bat mangi ki bangen kita ki balalej aswa jongi bangin ye kendu ye ki haka sahid meneng kabaka Bible ke keren uang bakata kalong ngampat jusem balapan dan kamkum kani karukom perkat sywa ka khat praspa laipau uang sywa ka khat praspa laipau judan Henry Yoniu beriu la disprove lani la penbakla yau bala pen la proof la disprove yau dakini ki beriu ki balap bi ki jingtho jong ki ki beriu ki bagai kerteng jong kalong utau Ephraim jong ke Syria bau tho syapang kata ka jinget ka jinghikai jong ka balang Kristan naduk ka baningkong naduk kita ki spatsnem ki baningkong jong ka balang la hikai baga jingwan arsin ka jong utrai kalong haki arbenta kawai kalong ban rongno yang abat ye pi ki bangen haki lo bangin ye shem utrai ka buram kabalong secret kabalong kom nong tu men kabalong hakapor ka bangim tim bat kawai pan kasngi ka jong utrai kabau blai un sawan pat syegani ka bertai ban bishar bat ban job bat ban yeletma yau tau beriu jong ka pop ki parlok kabakhat do agani gisngi kabenta kabasan balay ngangangay kabu syakri jong utray ubaret ay jing puli ibaret balay ngangangay baga jing rongno ka jong utray kanja shwa ka jingwan shwa kata ka jing jenjarba lani kata kabaki ong hagaktin pareng ka pre-tribulation balay bangangangay kaban ningkong kadai namar bau jisu ulakran ya gani u Jesu hi ulakran ye gani kabaar u Paul u Jacob u Petros ki hikai ye gani lada pipet ye ki nong yalap ki baningkong ki badan hapo ki bami na balang hapo Antioch ki yalap syapang ka jingwan ka jong utrai baga jingwan kan long kumu nong tu bat kani ka jing hikai nadu ka por ka jong Jesu lahikai ye ka balang handai kat bagi por kinang mi kimi kiwai ki jing hikai kiba pen kelumar kimi kiwai ki theology kiba kupen kelumar bat kiba pen syayong yau brio ban perkhan baka Bible ka keren syai ki henmen baki para bat ngong yuwai parlok ngan bu yaka kum bakalong hagaktin pareng ngong yu kum ni if you start questioning the very words of Jesus I cannot take you seriously. Lada me melasdang banbu jingkeli wat ye ki kentien ki bami naga sentur ke jong Jesu. Nganumla ban ye keren. Nganumla ban ye tainya. Lani nganumla ban shim yame bamelong serious. Bami ye keren shisha bat me. Ngong gi kini ki kentien. Bat ngiyo iru agak tien ke jong blay bagalatho. Piken mau yu Noah haga kitab Genesis. Noah ula tip ye kata ka sengi ka bansawan ka jing bisharma ublay ula penkre ye ubat ye ka yeng ban lajim Noah ukhem sha ye ka jing jenjarba kabalong ha kata ka jing kata ka kabala shlei bat ka jing slap jong kata ka perthai kabala flood ka perthai barakoi ka jing shlei jong ka perthai Noah ukhem sha ye kata ublay ula pelat ye kabaar ngiyo i kumnuru ba ulon bat ka yeng ka sem jong bau belai ulah pelajim yaki naga jing bishar ya kata ke Sodom bat ke Gomora kabau belai upelaj yaki barok shikun haka baki la ban laj na kata ke ding pitrai ki hinmen baki para ki jonga ka balang kadai kata kan nong lek kurim ke jong utrai ka balang kadai kata kaba ublay u Jesu ulayam ula IT yalaga jongga jingim nagabanta jongka pitrai unsya yaka bahkan ya ling bagi jing kiba 4 jujalong menu haka pertai dai namar kini kidau banga kumu pastor kumu syakri ubaret ngampet ye genu ke theology ngampet ye genu ke jingnya ngapet bagi puli
ya ka ai ka baka Bible ke keren syapang kata ka jingrong no ka jong Jisu nagabenta jong ngabat jong pi ki bangej bagi basyanya hautrai ngam jula klet ya ki kentin jong ki arngut ki guide ki jonga ki ba guide yang ha ka MTH menta ya ka thesis ka jonga ki challenge yang bagi ong ye gini ki kentin bagi challenge ki classmate ki jonga bat ya barok ki Kristan ba undi u professor kini ki arngut ba way ubadin na po Scotland ba way na po Korea uong ye gini ki kentin wong ngati ngapuli ya ka Bible khatsan lenong ha ka shisngi khatsan lenong ha ka shisngi na persyang dan puli ya ka Bible bagi mi ki jinghikai ki mi kinu ki theology na puli ya ka Bible bat ngan sanget lada ka Bible ka ong hoot bat ka Bible ka ong em na shim ya ka rai te haba na puli ya ka Bible kat nungut na paneng jongi ki hinman bagi para ki jonga habangi ngobang syapang gani ka topik ban keren syapang kada ka jingwan ka jong trai pat sia gani ka pertai ban penim ban siu spa yang abad ya pi bar hoot ban haga jaka ka ba udan ngiru ngela bandon men bagi para ki jonga ada ngela pule ya ka Bible ngintip ya gani bat wong ru ye kini ki kentien ulau professor jonga wong lada pi ka h ka jong pi ka long lai pau kabamut lai pau sien from cover to cover nasdang hakut om duna ya ka lai pau sien pilade ban pule bat wong ma ubalas san pau nriu san pon yusnem wong ngala pule ya ka Bible nasdang hakut kumbah nriu pau nriu san sien kanungut na paneng jongi ngila pule ka ktien ka jong blai ka keren syapang gani ka jingcha ka keren syapang ki wei ki jinget ka jingim ka jongi ka Bible kalong ka roadmap ya ka jingim ka jonga ba ka jong pi dei namar kata ka daw ki men bagi para ki jonga ngaru nganget bau Jisu on wan pan syagane ka bertai ban rongno ka benta ka beningkong ban rongno yang abad ya pi pada hadian jong ka jing rongno kin sawan kita ki bau blai ula keren na ka ktien ka jong u ban bishar ya ka bertai bau kris un sensyar si hajar snem kumbaka kitab jing penpau ke itu yangi nang taru ya kita ke jing mi pat jong kitu ki bayam ki ba syak penyap hau merat klau nang ta syusyu katu katma ka ba khatdo katma an magandan hadin kata ki sawan kata ka ba ong ka beneng ka ba themai ka perthai ka ba themai ba ka Jerusalem ka ba themai ka ba ka tien ka jong blai ke itu ha ka kitab jing penpau kumbang alaong na ka basdang ngaku ban keren bat ka baka jinge seng samla kalabu ya gani ka benta bat ka blai bu aga donut kalong kumnu kum ki banget ngin pen krek ken ya kani ka jingja ka ban saja hakipor ki ban sawan kani ka benta ka bangilay keren na gani kisngi kalong ken ki para banget ban pen sngaw thu yang abat ya pi ka ai kani ka jingwan pat ka jong utrai hagabangan penkun kadai kumbangan batai biang ya ka ai ka bangaladam ka benta ka beningkong hagat hagani kesngi kalong nga keren syapang ka jingrong no haga jingwan ka jong utrai ka dan arteli ki benta ka jingrong no bat ka jing bishar ka jong utrai ka bakata ka sngi ka jong utrai ka bangin saya keren hakita ki sngi kini ki benta ki ban syakman ki bangin saya keren haki weipat kita yo pat hagani ki sngi ki henman baki para nganget mangabat mapi ngila sngaw tho bat nganget ru na pedeng jongi kala pen perkat yangi syapang gani ka jingrong no ka jong utrai ka ba unsawan shisha syagani ka berthai naga benta jonga naga benta jongpi namar ba ulak kular ban simpat yangi haladehi namar haga jaka ka ba uulong mangiru ngila banlong maka benta ka ba arya ka bangin sakran haki weipan kumnungin tip ya kaya jong kini kiai baka benta ka balaya ka bangin sekran kumnungin penkre ya kata ka jingwan pan ka jang Yesus Kristus syagani ka berthai to blai un kerku ya kini ki kentien ki balakran na preng jong ka jingtlo ublay un yarap yangi ban pen syai shu yangi ling ba ka ktien ka jong u ling ba kani ka janbet ublay na kam ta ka buram jong u amen tugi ne duai ni wana kmat jong me au blay buk pa ha kini ka por ni tip ba mi melong ublay u jongi ko kan rat melekular ko kan rat naduk ba menang don nasla jong ni ka bertai
ya kabami mensawan pat syagane gabertai ho ya kaban rongno yangi bad ho adien jong jeng rongno ko kenrahan mensawan ablai ya kaban bisharu ya kadagi baim bat ya kibayam baban job yo syaitan bat ya kapop Badi kita gi beriu baro ki babut yeu kenrat bait agane gapor ablay agane gesngi melakren ho le magaktin jongme kabakren ye gajing shisha kabapen kan mau yengi bagabakren ko kenrat ye gajing shisha bagata ka jing rongno ka jongme ka jingwan ban rongno ka jongme ka long ka ba shisha kabakaktin jongme kalakren shai naga banta jongi bar ho ablay yarap yengi kan baki jingmut jing perkat ke jongi ngin perkat ia kata ya ka bami malakran hangi bangila ban pen kre ya lade kum ki brio bangila ban yeng scam ko kanran kam tam hagini ki sngi ki bangingi im kilong ki sngi ki ba kilong ki sngi jong ge jing ya le ko kanran ngai bami melong ublai ujongi uban pen shai shu yengi kam tam hagabai dai bat kini ge jingja ke bangi ui hagabertai bakaktin ke jomela nang pendem kat baki sngi ki por kinang yan terai babah Hashim ye kini ge jing dwai ge jongi ya rap yengi ablai kam tam bangilaban iet yeme ya rap yengi bangilaban sno tang hami kat banginang im hasla jong kini ge bertai tat hadu kata ga jings wan pat ga jome ban shim yengi haladegi ban hot ban pelan ban nyat yeki umat ga jongi bat haga jaga ka ba memedon ngiru ngila ban long kenrat baba Hashim ye kapor ka badang sa ngit skam beker ku yeki benta baro yeki bala pendap agini ga janbet na bai kini baro ngi duai ngi panda ga jingen haga kerteng ga jong Jisu Kristus unang panem unang siuspa ujongi nadu menta bada do halakar taru amen.